khaipot ni ka report ka bala penbiang penbet da ka Association for Democratic Reform pat ka National Election Watch kalaya thu badon hadu khat sangut ki MP pat hadu shispa lai sangut ki MLA ki bala sha pen bana ba ki dei ki badon case hakabe dei ba ka chingle claim akor ne thambor ya ki kan thei khna kinong manra ya kan ka khaipot kilaya thu ba kan ka khaipot ni ka report chungki ka dei ka ba kila pensyong nong rem da ka ba puli banya ya ka kot pen scam ne affidavit chungki ni ki MLA but MP ki badam don hakashuki na baro ar frateli ki jala but frateli ki Union Territories ha baro ki ni ki sansnam bala dep ka khaipot kalaya thu shushu ba na baro ki sengsan perthai dei ka BJP ka bawan ningkong ha ka jimdon ki MLA but MP ha ka ba ka BJP ka don hadu samp saungut kita ki nong tawan ki bala sha register but pengat ha ka case pat bor ka senggong kras ka don ha ka kardan ka ba ar ha ka ba ka kit hadu aflangut ki MLA but MP ki badon kti ha ka kam le kenjele nya ki kan thei khna ka sengsan perthai ka badon ha Andhra Pradesh pat Telangana kata ka Telugu Desam Party kadon hadu khanyungut batra sendon ya kanam balai ha ka jindon kinong thawan ki badon kis ha ka kamle klem akor ya ki kathai habe ekran chfang jala badon ha India ka khaifot kala pentip ba ka West Bengal kadon hadu arpsan gut bat ka diga jala ka babuntam kinong thawan ki badon daksau ha ki kambat bor ka Andhra Pradesh kadon arfuengut putsa ka Odisha ka badon khanyungut kadon armut ki MLA bar khatsangut ki MP ki ba langat ha ka Indian Penal Code section laispa nyofunriu ha ka bakinu kinu bapun Kenya gani ka kendon ki ha ban chong patok umduna ya ka shposnam bar ki laru ban cha panstam da ka basha set patok shirta jigim